India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Daki hajar ngut ki pajba kilami shasurok hakasngi sajan balala ban penlong daka jingyaki hakanong ba bonus eras kabandawa penyo ya jing bishar hok na kabenta kilai ngut ki samla kan thei hakaba kilaya sha penshitom ben bat karu kompanya beki kalapen ilef haki social media haka jingjia kabala pen ki wen ya kari Argentina barok kawe kiba hayeng hasem jong kite kilanot kilara ye ki jingtho kiba doni ki kerteng jong ki kata kalara Brenda bat kamorena nalor ki plakat kiba doni ki dor jong ki hakabala ker saudong da kinong kersan katba kidang ya pajba sa parliamen kadai ka pyniap dosman kabatmu persha iki kentai kajing em jongi kamdei kabala banshu yale kai ong kijing tho haka banner katba kinong yakhi kidang penlong ya kajing yat pajba ya kabala khot penlong da ka kanhun seng jongi kentai ya kamet yap jong ka morena verdi bat ka Brenda del Castillo arpos nem karta ki badeshi para arkmi bat ka Lara Guterres ka badang khatsan snem karta lalap balatep hakasngi balang balala haplau jong ka we ka ying hakathan shati ka bonus eras hadin sansngi bakila jar ngai ya kane ka kampen trim ya ki bakil nong toket kila peniadai bat ki kenhun runar khaii drok lapen ilef ha Instagram bat lapet de ki sau pesan ngut ki dikhot jong ki account shimet ong ka khubor he sarkar ki kentai ki dei ban kham yo shushu ya ka jingyada khamba ong ukpa ka Brenda Lionel del Castillo sha ki nong thok khubor hakate ka jingyakhi ula ong kham haswa ba syam lala ban itu ya ka met jong ka khun jong u namar ka rukom sha pyniap dusman Antonels del Castillo ukpa it jong kini kisi para arkmi arpos nem karta ula don ha pedeng kajing smoksi thang bat jau umat ula khot ya kinong pyniap kum ki reu thrang snam pin omle ya ka ka ba kilale ki wat ni kimran ula ong ngadon kajing kermen ba kajing shisha kan sapau ula benrap ngakerpat ni ki pajba ban yang ringkat ban ngi hakasngi thoding balala ka menteri ka tenat songsngan jongkari ka Patricia Burrits kala penbena balayo kem sa yo we usuba don kti ubasan bat baro ki bala sya kem kilong laingut ki cenrang bat ki arngut ki kentai Uni usuba ubasan ubala syak keno ba ula aik jingkersan hakaliang kacing penbiang ya kakali ula syak kem hakanong ba khoput jong ka Bolivia ka Vilazon Kibo sarkar kila penmi ya kado jong unong sela halor kani ka kampen trim ubadei unong Peru arpos nem karta ubadang don hapadeng kajing petri kinong tokit kila ong bakite kila not da kaba perkhat bakilet sha kajing yele ngobha kila sha pengop bandrung hakawe ka Vans haka khat khnai terik unailur kataya kabala keno bakadei kum sibenta jong kajing tmu pensitom yaki namar kajing penkhen yaki kendon jong ki runar bat ka longgum kajing maham yaki wepan